Ka Congress kam don tang ha Meghalaya, wat hapoh Rajya Sabha, ka MP ka jong ngi ka Kong Wansuk Syiem ka la trei shitom ban pynsangeh ïa kane ka bill. Ka Kong Wansuk Syiem. Baroh kiwei ki party kim don MP, wat ha Lok Sabha ruh, wat ha Rajya Sabha ruh. Te dei ka Congress. Bad ma nga bad ma phi, i nongmihkhmat iba dei hi i doh i snam i jong ngi, ha ka Longmynïeng i MP jong ngi i Kong Wansuk Syiem, dei ma i iba la pynïeng ïa ka daw jong ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi paralok, ha Uttar Pradesh la pynmih ka aiñ da ka sorkar BJP ba ka jingtyngshaiw ha ka sngi U Blei ha ki niam bapher bapher dei ban siew tax 6%. 6 tyngka na ka 100 dei ban siew tax na ki jingtyngshaiw ha ki ïing mane. Phi kwah ba kum kata kan wan jia lang shane? Lada phim kwah, ka don tang kawei ka lynti. Bad kata ka lynti ka long ba ngin ïa snoh kti lang ban pynkhlaiñ ïa ka party kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa ka BJP, bad kata ka party ka dei ka party Congress.